Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Menteri Sarkar Bapak ia katanat kam jengok kai pertai ubak pol lendo. Haba kentok halor ke loka yukta ulapan pau baki kendon ka an kila krensyai. Ba omla bantung kam daki briu ki ba omdon syuk haga kam. Haba ya keren bat kilat patai kubor ula ong ban penlong kam politik siagani kamat loka yukta da ka bayalam baklaya ki paj ba kamlong setia ka badon buram bat ula benrap ru ba haga dor bar mang tingka kan plelat ia ka VPP banya tai bha halor gane kamat bat onom la banya tai palat ia ka ka baka an kala kedau. Crystal clear bakat kum ka act ngimla ban engage ia ka service jongki priyo ki bala syong thai. Di kata kalau fundamental ya ka jingdan jong ka luka ita namar ka bor ka influence jong ki priyo ki bala ritahat kala duna shibun banyak ki priyo ki bala ki officers ki badang ban maka service di kadai baik tang kalau jong ta kanong remi pat ba nginum la ban diwit naga at kamtam gini gini ga at kepelawan hadirin shibun ke jingki keleng jong ka ri di ban penlong kam politik ya ni da ka ba ya lambak la ya ke public opinion kalong ke ke ba nasnohi kamlong etikat kamlong ke badan buram pat kalong ru ka jing persyang ban deflect ya ke public attention naki issues ki ba dan kam sisa di menteri kong kampari lindo ada dapat kedua ke VPP but hadirin kedua kilapan ru sa ka jing kedua badu chief minister ya ke ba uru ula dep menjur di ngangai bakata bat kumju ka jing don jong ka assembly session kan la ba kadi kelenti kala iki baki ran ni ka jengkan but minum la ban kren ni ke ba palat ya ke baka at ka stipulate ke namar ka luka yukta kam day directly po jo ka control dong state government piru platif ya ni ka day ka jingtmu hi kalong ba ka luka yukta kan ai ya ka jing bishar ka balong fair but ba kam day ruka department ba government department debat ki officers ki serve hang toru ki serve with a specific tenure but under a certain code of conduct ya ka performance jongki within ka luka yukta debat ka jingekran ka jong apo jong ka ni ka commission ru kalong open to public scrutiny dia nak kata-kata kenum dan ke ru but ki minutes jong ki jingekran ki jong ki haki meeting ru kalong open to public scrutiny de kanu ka kam ka balaban le da ka ba buri la da ka ba influence ya ka sarkar ke ha kanu gerkop kan kita ngaru nganum sutu namar ha ka jin sisa ka point ri kalong ba ya ki bru ki ba umdei bantung ki ba kim qualify ban shat hung na ko commission ka at kalong shai de ba gide bende ki serving officers de lada yi ya tingka bat kata lada ya musla bat kata ka ba ka at kalabu ni hi ke sarkar ngin cak kena bagi violate mangi dia haju ko puat pi ong ba pi kwa ya ka transparency ya secara kadar haju ko puat pi kwa bang sarkar kan pen kain bede ya ka at te kumno ngini la ban le ka baru artali haju ko puat da long family ya ka long latest and re ka bang tip kolong ba chief minister la kren bunsin but mennya bangai kedua uru keren ni bagi long open to discussion but we have nothing to hide mendone begini boleh